Mynta nga kwah ban ai ki khyndiat shaphang ka pdeng duk jong ka jingim Khristan jong ngi. Bad kata ka dei ka Mass Bakhuid. Te shuwa ba ngin don ïa ka Mass Bakhuid, nga sngew ba ka dei ka kamram ka jong nga ban pynlong ïa phi ban riewspah shuh shuh shaphang ka jingtip ïa ka Mass Bakhuid. Bad ïa ka jingdon kaba shisha jong u Jisu ha ka Eukharist Bakhuid, ïa kaba ngi tip ba don shibun ki kam phylla kiba U Blei u la leh khamtam ha kine ki por mynta. Lada phi nang ban peit internet, phi nang ban peit ïa Google, shu type ïa ka Eucharistic miracles, lane ki kam phylla, mo, Eucharistic miracles, lane ki kam phylla jong ka jingdon ba shisha jong u Jisu, phin sa lah ban tip. Ba shisha kane ka long kaei kaei ba ka spah bah ha ka jingim Khristan jong ngi. Mynnin nga la ïathuh ïa phi shaphang uta u Bruce, kumno u la sahep hapoh London, kumno u la ïoh ïa ka Rosemary Nongbri, da kaba u la shah ktah haba u wan ha ka jingmane sakramen jong ki sister, bad hangta u la lap shisha ïa ka balang kaba shisha. Bad mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka kam phylla, lehse phi la tip, shaphang u Anthony Padua. U Anthony Padua. Padua, ka shnong Padua ka long ka shnong kaba la dap da ka jingim pathar, ka jingim kulmar, ha ka jingim ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Te ha kaba kut na ka liang jong u Anthony Padua, u la pyrshang ban ïalap. Ym don ba pdiang ïa u ban ïalap, ban ïalap ïa u shnong. Te u ong ba phim pdiang ïa nga ban ïalap, ban ïalap ïa u shnong, ngan leh kumno? Ngan leit mynta sha duriaw ba ngan ïalap. Te u la ïalap. U ong, ko phi ko hynmen ko para, ko phi ki dohkha baroh, ale to sngap ïa ka ktien jong U Blei. Namar ki para jingthaw jong phi, ki khun bynriew kim treh shuh ban sngap. Te ma phi, ale to sngap. Bad phi tip, ka kam phylla ba nyngkong u leh ka long ba ki dohkha baroh ki wan ïa kumto ba sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ki ïa lang baroh ki sngap ïa U Blei. Hadien kata kita ki briew hapoh ka shnong ki la ïohi kata, ki la leit khot, ale ale, ka kam phylla ka la jia ha u Anthony Padua. Peit, u la ïalap, u la ïalap ïa ki dohkha, ki la sngap. Ngi sngew lehrain, ngi ki briew ngi la beh noh ïa u, ngim treh ban sngap ïa u. Ale Anthony, wan noh, wan noh hapoh shnong, ïalap ïa ngi, ngi kwah ban kylla kaba mut. Hi, te kawei ka kam phylla kaba u leh shaphang ka Eucharist Bakhuid ka dei kane. Don uwei u briew uba la ïathuh ba ngam ngeit da lei lei u em ba U Jisu u don ha ka dur jong u kpu. Ha ka dur jong u kpu, ha ka dur jong ka waiñ. Ngam ngeit da lei lei u em. U Anthony Padua u ong, to mynta ïathuh bad nga. Mynta phi, u kada jong phi, u kada jong phi, pynshah thngan ïa u baroh shi taïew ar taïew. Bad kan sa don ka jingïapyni ïa kaei kaba une u kada u kwah. Phi lait ïa u ha kata ka jingdon paidbah ba ki briew kin ïa sakhi lang. Phi dei ban pynkhreh lypa ki langlum, ki jingbam, ki langlum kiba itynnad, ban ngat pynkhreh ki jingbam ban ai ïa u kada. Te hadien kata pat la paidbah ba bun la don tu ban ïa peit ïa kane ka kam phylla kaba u Anthony Padua u kwah ban pyni ïa ki. Na ka liang jong uta u trai jong uta u kada, u la pyllait ïa u kada, u kada u wan bad ki langlum la tynruh ha ka shyntur jong uta u kada. Bad na ka liang jong u Anthony Padua u la rah ïa ka sakramen, u la rah ïa ka sakramen. Bad u la wan ban buh ha khmat jong kata ka kada. Phi tip kata ka kada ka khlem treh kynrup ïa ki langlum jong ka jingbam. Hynrei ka dep ka siew kynrup ha ka Eukharist Bakhuid. Kata ka dei ka kam phylla. jong ka jingleh ban pyni ïa ka jingdon kaba shisha jong U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Hapoh America mynta ki don kane ka National Eucharistic Congress. Lada phi peit ha ki YouTube bapher bapher, phin ïohi shisha ïa ki paidbah kiba bun. Ym lah ban mutdur ha America. Ki surok bah, ba baroh ki dei ki khaïi pateng, hynrei la khang lut ïa kita baroh khoit. Bad ki briew ki ïaid procession. Bad na kylleng kylleng jong America ki wan lang ha kaban ïoh ïa kata ka jingmane ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Te kane ïohi kaei kaba long itynnad ka dei khamtam eh ïa kane ka jingdon shibun ki sister, ki phadar bad ki seminarian kiba ïaid. Ym lah ban mutdur ka America kaba long mynta kane ka ri kaba la sih, kaba la dap da ka jingstad, ka first world country. Hynrei ki ong ki statistics ba ki seminary ki dap, ki convent ki dap. Phi la sngewthuh ba ka dei ka spah kaba bun na kano kano ruh, hynrei dei tang U Blei ba la ai ka jingtngeng. Ngi ïohi ha ka jingïaid procession jong ki khynnah seminary kiba la riam itynnad, mo, da ka sohïong bad ka surplice kaba lieh, da ki kilometer ki don kita ki khynnah seminary kiba dei ban long phadar ha America. Ba ngi tip ki nongkhasi Jaiñtia jong ngi ruh ngi ïoh ki lyngdoh. Kynmaw, ko long phi, ko man phi, ngi duwai ïa U Blei. Duwai ïa ki lyngdoh jong phi. Ngi sngewburom ruh mynta kata ngi don ïa ka participation ïa i Henry, i phadar ki sa wan lang hangne shibit. Bad ngi donkam ïa ka jingkyrshan jong phi. Ka balang jong ngi ka long understaff. Ka bun duna palat ki nongtrei. U Jisu u ong shisha ïa kata. Ka lyngkha kaba ïaid ki nongtrei ki duna. Duwai ha U Trai jong ka jingud ba un phah shibun ki nongtrei ha ka ri sohwai ka jong u. Phi, ka dei kane ba ngi donkam ban duwai jong. Duwai, ko man bei phi, ba na ki khun ki kti jong phi, lane na ki ksiew ki jong phi, yn don ki ban leit ban khreh, ban long lyngdoh, ban long riewniam. Tang na ka ïing ka sem ban duwai, U Blei un sa ai ïa kita ki lyngdoh ki riewniam. Nga kynmaw por ba nga don, nga long vocation director jong ka diocese. Kata por kane ka diocese, ka Shillong diocese, ka thup lang shisien ruh. Ba ka long arsien ba nga la wan hangne hapoh Mawkyndeng na ka bynta ka vocation camp, na ka bynta ka Jaintia Hills, la wan hangne. Ïohi shisha ïa ka jingwan. Bad wat u Father Richard jong phi uba dei spiritual director, u la wan vocation camp hapoh Mawlai, ha por ba pynïaid ma nga hi, ha u 2001. Phi, mynta ki la long ki lyngdoh, katno ngi kmen ngi ba ngi la pynïaid ïa ka vocation camp, bad ba ki la wan, ki la long ki lyngdoh mynta. Te na kane ka daw, phah u man bei phi. Duwai, U Blei un phah, un jied na ka ïing ka sem jong phi. Namar ba ïa ka kamram ban ai ïa U Jisu ha kiwei pat, ïa ka kamram ban sngap phla bad ban ai ki sakramen ha kiwei pat, tang u lyngdoh. Ki sister ki lah ban leh shibun ki kam babha, ki lah ban hikai, ki lah ban pynkhreh na ka bynta ban pdiang ki sakramen. Hynrei ban sngap phla kim lah, ban kñia mass kim lah. Ngi donkam shisha ki lyngdoh. Duwai jur, ko man bei phi, ba na ka liang jong phi phin sei ïa uwei u khun, kawei ka khun, ne mut mut ki khun ban long ki lyngdoh, ban long ki riewniam. Ka la don ka ha u snem 1875, kane ka jingjia shisha mo. Haba u Pope John Paul ba ar u la, ha u bnai October, u la leit sha America ban jngoh ïa kane kawei ka seminary ka seminary, Saint Mary's Seminary, Baltimore. Bad ka jingthmu, ka jingkwah jong ki security, ki ong u Pope u shu khublei, ki khynnah seminary ki shu ïeng line ha surok tu, bad u Pope u sa shu khublei ïa ki. Kata ka long ka jingkwah jong ki security, namar haba leit kine ki, kum u Pope bad kiwei kiwei ki president jong kane, ki, ka tight security. Te hynrei mynta u Pope u ong em em, ngan ym shu khublei ïa ki ha ka stairs, ngan leit jngoh ïa ka sakramen. Ngan leit jngoh, ngan leit duwai ha ka sakramen, ngan don por khyndiat. Te Saint Mary's Seminary, Baltimore. Te mynta kine ki security ki leh kumno? Te mynta ïoh la ri u nong, u lehnoh, la ri hapoh seminary ban siat ïa u. Te ki leh kumno? Ki phah da ki ksew. Ki phah da ki ksew hapoh seminary, ha ki kamra baroh khoit ban sma. Ki ksew, kine ki ksew ban sma ïa ki terrorist, kine ki jingbat ki suloi ban bom. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka dei kane kawei ka jingjia. Haba uto u ksew u peit ïa ka tabernacle, u wiar haduh ba kita ki security ki la lyngngoh ngai. Ki ong, kaei kane? Mano ba don? Ki Katholik ki la sngewthuh ba don u Jisu ba im. Te u ksew u ai khublei ïa u Jisu, u ong ba hato u don briew. Hi. Te kane ka long ka jingjia kaba shisha ha u October 1995, haba u Pope John Paul ba ar, mo, ba la wan ha Shillong ruh, u leit ban jngoh ïa ka Saint Mary's Seminary, Baltimore, ha USA. Te shisha ngi tip bun ki kam phylla kiba jia. Ïa kaba haduh mynta mynne ruh ngim lah ban kren kren kren. Lada jia katto katne ki kam phylla, lada ngim don ka jingngeit, nga trai ka myntoi. Jisu u ong kumno ïa u Thomas, ko Thomas, phi la ngeit namar ba phi la ïoh ktah ïa nga. Suk kiba ngeit khlem ïoh ktah. Bad suk kiba ngeit khlem ïohi, mo, khlem ïohi. Te ba dei ma nga ma phi kita kiba ngeit khlem ïohi. Ngi dei ban pynjur shuh shuh ïa kane ka jingriewblei jong ngi ha ka Eucharist Bakhuid. Kumba ong ïa phi, bunsien ngi la hikai ïa ki khun ki kti jong ngi ba ki ïaid ne mane, kim dei ban ïaid stet stet kumba mareh. Ki dei ban ïaid, ki dei ban buh ïa ka tabernacle ba ki ïaid. Bad kane kawei ka jinghikai kynmaw, tang shu sdang ka Mass, ka jaka ba ngi, ka pdeng eh jong ka jingbuh jingdem jong ngi ka dei ban long kane ka duwan. Kane ka duwan. Lada u briew u wan ban pule, um dei ban buh shuh shatu. U dei ban buh ha ka duwan bad u sa pule. Kumjuh kiba duwai ruh ne. Kane ka long ka liturgy ba phi dei ban kam ban tip ha. Bunsien ïa buh shane shatai, ka jingmut jong ngi kam don jingmut teng teng. Ngi ong ba ngi riewblei, ha shatu, shatu. Ngi hap pynkit jingmut. Te tang shu sdang ka Mass, naduh ba wan u doh, sdang pa, sdang pa, haduh ba la jingkyrkhu, ka pdeng eh ban buh ka dei ban long ka duwan. Ba phi ïaid, shu ba phi ïaid nangne, wat buh shane, dei buh nangne. Tang u lyngdoh uba shim ïa ka Eucharist Bakhuid, un buh, un wanrah ïa ka Eucharist Bakhuid. Te kane ka jingkhublei ka long ba donkam bha. Ban i ba kane ka dei ka pdeng eh jong ka nguh ka dem Blei. Ka dei ka jaka ha kaba ka jutang barim bad ka jutang ba thymmai ki kynduh. Ka liturgy jong ka ktien ka dei ka jutang barim. Ka liturgy Eucharist ka dei ka jutang ba thymmai. Phi, ha ka Mass ngi don baroh ar tylli. Ka mut ka jingïapynshongkha ïa ka jutang barim bad ka jutang ba thymmai. Ka liturgy jong ka ktien, naduh ba don ka jingsdang jong ka jingpan map, bad ka jingpule jingïathuhkhana. Hangto bad ha kata bad ka jingduwai, ka jingduwai byrngeit jong ka dang hap ka liturgy jong ka ktien. Hynrei lada la duwai ïa u kpu, ka sdang ka liturgy jong ka Eukharist, ka jutang kaba dih mai. Hi. Te kane ka long kaei kaba ngi hap sngewthuh ba ka Mass Bakhuid ka dei ka jingïathuh ïa ka jingpynim kaba la jia naduh ka history jong ka jingpynim ha ka pyrthei. Hangne. Hi, ïathuh hangne. Ïathuh shaphang kata ka niam ka jinglait kaba u Moses u la pynkhreh ïa ki paid Israel ba kin mih noh na Egypt. Mo, da kaba ïa ka bam ïa ka doh jong u khun langbrot ba shu sah ïa ka jhur kthan bad ïa ka kpu khlem thiah. Phi, hangne ka jia kata. Pynkynmaw biang ïa kita baroh khoit. Bad u Jisu u ong kumno, haba u dei ban shong ha kata ka jingkhawai ba khatduh, u long nga thrang dik dik ban khawai Paskha ryngkat bad phi. U Jisu u la dep khawai Paskha barabor ha ka rukom leh jong u Moses. Bun sien u la im haduh 33 snem. Balei u Jisu u ong nga thrang dik dik ban ïa bam hawa ka Paskha? Namar ha ka Paskha, ha ka Mass ban ong ha ka khawai ba khatduh, kam dei shuh tang da ki blang ban pyllait im ïa u khun bynriew da ka snam jong u khun langbrot, hynrei da ka snam jong u hi. Ka pop u khun bynriew u ksuid u la dep rah u kata, u la pynlong ïa ka pop ba tang da ka snam ki mrad ym lah shuh ban pyllait im. Te na kata ka daw u Jisu ha kata ka miet khawai ba khatduh u la shim ïa u kpu bad u la kdiah bad u ong, to shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga ïa kaban ai na ka bynta jong phi. Nga ong, kam dei ban shu buh hangne, ban ai na ka bynta jong phi. Ban ai phi ban leh aïu? Ba phin ym ai ïa kiwei pat. Nga dang sngap ïa ka jingkren jong ki bishop ha kane ka Eucharistic Congress. Ka mut kane ka mynsiem missionary jong ka Eucharist Bakhuid. Ngi dei ban don ka jingpynthymmai, ka jingpynkhie biang ïa ka jingriewblei jong ngi ha ka Eucharist Bakhuid bad ka jingïashim bynta ha ka Mass. Katno ngi sngewsih teng teng da la dep pule, tang don kiba wan Mass. Katno kumne shu ka Mass. Phi la kynbeiñ ïa u Jisu. Phi la shu wan khlem da sngap shuh ïa ki jingkren jong u. Haba phi leh ka jingkhawai jong u jong u, phi kynrup puk ïa ka jingbam khlem da ïakren shuh ïa u Trai. Shu phi teng shuh ruh ha ka jingïadei jong ngi ha ka Eucharist Bakhuid ka dei ka jingkhawai jong u Trai. Ngi dei ban ong, ngi dei ban ïakren ïa u Trai. Map seh Kynrad ïa ngi. Map seh ko Trai Khrist mo. Ngi shim ïa ka ktien U Blei na ka Baibl. Burom U Blei shajrong ïa ka Baibl. Bad kumban pynkynmaw ïa phi baroh kawei ka Mass ka dei ka jingim ïa ka Baibl. Ka Baibl ban practice ka rukom im jong ngi. Ko Trai to isynei, ka Salm 51. U David mo, to isynei ïa ngi, to isynei u paid jong me ko Trai. Wat ym bitar mo. Bad kumjuh ruh burom U Blei shajrong, ki angel ki rwai. Haba la kha ïa u Jisu, ter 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 ko Kpa jong ngi, ko Khun Langbrot jong U Blei, bakhuid bakhuid, kine ki ktien na ka Baibl. Don bun kiba ong ïa ngi, kine ki Roman, ym ju pule Baibl. Ym dei tang ngi pule, ngi im, ngi leh ha ka lehniam rukom ka jong ngi ïa ka Baibl. Hi, don uwei u rangbah, u Sohiong, nga la sah 9 snem shiteng bad u Jisu, ngi ïoh shibun kiba la ha Sohiong ka dei ka jaka ktien jong ka jingshah kiad. Don ba ki ïoh ïa ka jingshah kiad ruh bad ki la wan ban long Katholik bad uwei u rangbah, u dei u rangbah, u dei u rangbah, u dei nongtrei office. U kwah ban wan long Katholik. Um dei uba duk, te uba duk te kwah long Katholik. Hynrei uba don bem. Nga kylli u, balei phi kwah ban long Katholik? Haba ha ka balang jong phi ka biang ka long sha. Kam biang ki phadar. Ha ka balang Presbyterian ngi shu pule ïa ka Baibl. Ngi shu pule, ngi shu ïathuhkhana, ngi shu ïalap, ngi shu rwai, ngi rwai. Hynrei khlem don jingim. Khlem don jingim. Translate ïa kata ka ktien U Blei sha ka jingim. Tang ha ka balang Katholik, translate ha ka jingim, ha ka jingim ka dem. Bad ha ka jingduwai, ba ngi duwai la ka dei por Mass, na kawei kawei ka jingduwai. Te na kane ka daw, kane ka kohnguh ka bym jong ngi ka dei ban don jingmut. Kumba long ïa phi ka jingnguh ha ka duwan, ha ka stad ka mass. Ynda ngi la wan pdiang ïa u Jisu, sngap bha. Sngewbha wan ïa kane re. Ïa kane lai. U dei shi pass re. Mo, mynnin ngi dang wan, ngi dang wan na sor. Te ngi i ba bun ki kali ba wan, ba leit kiew sha sor. Ki bam beit ïa ka sait kiwei. Ki kwah ban chim pass barabor. Haduh ba u preside jong nga u shim ïa thymmai lei te. Long ani balei kumne. Te kane ka jingshim pass kam dei ban don. Ha kaba wan pdiang ïa u Jisu. Kynmaw, ai shuwa u para jong phi un wan sha khmat. Da ka jingri Blei bud ïa u lai. Peit hangno, wat nym kyrkieh re. Phin sa ïoh ïa ka bha ka jong phi. Ynda phi la wan khmat, kynmaw shuwa phin wan. Phi dei ban pynkhuid ïa ki shyntur. Ang ka shyntur jong phi? Nga la ïohi ba la dei ba ha mynta. Namar mynnin nga la ong ba dei ban pynkhuid ha ïa u shyntur ha u kwai. Mo ngim dei ban bam kwai sha ka mass. Kane ka long ka jingburom bakhraw ïa u Jisu. Te hadien kata pat, phi la wan na ïing lain. Kato ka hynmen para jong phi ha khmat ka la pdiang ïa u Jisu. Lyngdoh ka met u Khrist, ka dei sister ka met u Khrist. Ong amen. Sei tylli. Te ka dei sa ka kamram jong phi ba bad ba pdiang, to ba sha khmat, phi dei ban buh lypa. Mo, dei ban buh lypa. Ym dei da poi pta sa buh te, kumba khuid ïa u Jisu. Dei ban buh lypa. Te hadien phin da la buh lypa, te u lyngdoh ka met u Khrist. Phi ong amen. Kynmaw, ong bha ïa kata mo. Ka amen ka dei ban mih bha. Kaba long nga mynjur, nga ngeit ba ka long kumta. Phi, lehse ngim tip lut ïa ki kyrpad Blei, nga trai ka ktien amen ïa nang lut. Hap ong jam, amen. Nga ngeit. Ai ka long kumta, ka jingim jong nga ba dei ba mih u Jisu. Da ong amen, sa sei thylliej. Wat nym sei hep thylliej. Lada wat nym sei khyndiat palat. Don ba ang ruh shu ang kum ka thliew te ka shyntur. Em, dei ban buh ïa phi, ïa u Jisu, ha u thylliej jong phi. Ong amen. Te hadien kata pat, kynmaw, ynda phi la pdiang ïa u Jisu, wat nym buh shuh shane shatai. Kam don jingmut kato ka jingnguh. Nguh pynban ïa u Jisu ba la don bad phi ba la don. Da ka jingri Blei, pyndait kti ïa ka jaka shong jong phi, ai nguh ïa u. Kata ka long kawei ka jinghikai kaba nga sa hikai katba nga leh. Te nga sngew ba ha kane ka seminar nga donkam ban hikai ïa phi ba kane ka jingri Blei, ba ka jingngeit, ka jingdon ba shisha jong u Jisu ha u Khrist ka dei ban long ka kong im ka jong ngi. Da ngi la pdiang ïa u Jisu, kynmaw, haba pdiang ïa u Jisu, lada jia ba ngi don ki pop barit baria, ngi dei ban duwai shuwa ba ngin duwai sngewsih. Don kiba ong Phadar, ngi pat ïoh leit phla, ngam leit pdiang ïa u Jisu. Bakla. Lada phi la pynïap briew, lada phi la klim, lada phi la tuh da ki shiphew lak shadem te, la long hi ban pdiang sakramen shuh, hap phla shuwa. Hynrei ki pop kiba rit baria, ka Eukharist Bakhuid ka don ka bor ban sait noh ïa ki pop. Pdiang ïa u Jisu, duwai ki duwai sngewsih, pdiang ïa u Jisu. Ynda phi la leit phla. Ynda phi la leit phla pat, sa ïathuh lyngdoh ba nga la pdiang ïa u Jisu ryngkat bad kine ki pop. Phi, te hangta ka jingpynbiang ïa kine ki pop jong phi ba phi la pat phla kan sa wan jia. Te ym dei ban don shuh ban ong ba nga khlem ïoh leit phla, ani ngam lah ban leit pdiang. Em. Ong ko Kynrad, me tip kham bha ma me ïa kiei kiei baroh. Me tip ïa ka dohnud jong nga, ko Saitjaiñ jong ngi. Te da kine ki ktien, pynkut mynta ban ngin ïa lait na ka bri, ban ngin pynkhreh na ka bynta ka Mass Bakhuid. Ngin ïa rwai shuwa ïa ka jingrwai, let's see, ban celebrate ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. Ïa i phi markylliang, ïa shuwa ba ngin pynïaid Mass, nga trai phi ïa kane ka ktien ba donkam eh, kane shuh shi mynta, ba kane kam don ha ki kot jong phi, kane kam don ha ki kot jong phi, ïa. Ka dei ki ktien jong U Jisu hi, ïa i phi markylliang, kumba nga ïeit ïa phi, Bad ka dei ka shithi ban buh sha ki Korinth, ka lynnong ba 13, dkhot ba 4, shaphang ka jingïeit. Mo. Ha kata ka por u Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilea, ne ka duriaw Tiberias. Bad paidbah ba bun u la bud ïa u, namar ki la ïohi ïa ki dak ki shin kiba la leh ha kito kiba pang kiba shitom. U Jisu u la kiew halor u lum bad u la shong hangta bad la ki synran. Te ka Paskha ka jingkhawai jong ki Jiw ka la jan. Nangta u la khmih ïa la ki khmat bad haba u la ïohi ïa u paidbah ba lieh ba wan sha u, u Jisu u la ong ha u Philip, Naei ngi lah ban thied kpu khnang ba kine ki briew kin dup ïoh bam? U la ong ïa kane ban tynjuh ïa u, namar ba u la tip lypa kumno un leh. U Philip u la jubab ïa u, 200 dinar kan ym dap satia ban thied kpu ba uwei pa uwei un ïoh mar khyndiat khyndiat. Uwei na ki synran jong u, u Andreas, u para jong u Simon Petrus, u la ong ha u, U don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine kin long aïu hapdeng katne katne? U Jisu u la ong, Phah shong ïa ki briew. La don shibun phlang ha kata ka jaka. Kumta ki rangbah ki la shong hangta, ki la don kumba 5000 ngut. U la sam ha ki ïa kita kiba shong, u la leh kumjuh ïa ki dohkha katba ki kwah. Bad ynda ki la bam ha ban da kdang, u la ong ha la ki synran, Khar ïa ki lyngkhot ki lyngkhai kiba tam, ym dei ban pynbijai wat khyndiat ruh. Kumta ki la khar ïa ki baroh, bad ki la pyndap 12 shang da ki lyngkhot lyngkhai na ki san tylli ki kpu barli kiba la tam na kita kiba ïabam. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kane ka dak ka shin kaba u la leh, ki la ong, Une u dei da shisha u nongïathuhlypa uba dei ban wan sha ka pyrthei. Haba u la ïohi ba kin sa wan ban ring ïa u da ka bor ban pynlong syiem ïa u, u Jisu u la phet biang shalor lum tang marwei hi. Ka Gospel jong U Trai. Ai khublei ïa i Father Henry, bad Father Richard, bad ki Father baroh, Father Henry, Father Tubor, Father William, Sister, Father Kataki, ïa ki katekis, ki rangbah balang, ki nongïalam, ïa ki rangbah balang bad nongïalam kyrpang khamtam jong ka shnong naduh mynnin la don hangne ban pynïaid ïa ki baroh. Khublei bad kyrdoh ïa ki. Nga ai khublei kyrpang ïa ka seng manbei jong ka Raliang Parish kaba mynta u snem bad mynshem snem dei na poh Raliang. La shim ïa kane ka jingïalam bad ka jingorganize ïa kane ka seminar bad kumjuh ïa ka jingduwai lang. Te nga dei ban ïaroh ïa phi ki manbei baroh, khamtam phi la buh stem bha. Baroh la buh stem bha. Kane ka dei ka long ksiar ban la ka jong phi. Hynrei mynne katba ngi shong hangne bad i Father Henry, ngi la sngewlyngngoh balei kine ki lama pat ka lama ba ïap briew te. Ka don ka rong jong ka, mo, violet. Te nga la ong ïa i Father Henry, ki longkmie ki ïa pyrthuh bun ïa ka Maria kaba long ka kmie kaba sngewsih. Na kane daw ki buh ïa ka lama ruh kum ka por lent, mo, ka jingriam por lent. Te shi lynter phin hap ïaid ha kane ka jingjynjar ka jong phi ban biang ban bah ïa ka khia ka shon jong ka longïing longsem jong phi. Kawei ka anthropologist jong ka Australia kaba la wan ban thoh ka research ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi shaphang ka jinglong jong ki kynthei Khasi Jaiñtia. Ka la ong kumne ba ki seng kynthei lane ki kynthei lane ki longkmie jong ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia ki long kiba laitluid hynrei kiba shakri. Laitluid ki lah ban rai bun kiei kiei hynrei wat la rai la shakri. Ban execute, ban pyntreikam ïa kata kaei kaei kaba ki rai. Te shisha phi donkam ïa U Blei ha kaban ïaid shakhmat ha kaba ïadei ban kit ka khia ka shon ka jong phi. Tang da lade phin ym lah ko man ba ïeit. Hynrei kumba la ong hi da ka ktien Blei, Roman ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 31. Lada U Blei u don ha ka liang jong nga, mano ban pyrshah ïa nga? Nga lah ïa kiei kiei baroh ha uta uba shad bor ïa nga. Kumba ong u Paulus Apostol ha ka shithi ka jong u Philippi ruh. Te ha kine ki kot jingduwai, ki kot ba saw, kyrpad phi ba phin rah sha ïing. Phin duwai lang ïa ka jingrwai, ïa ka por, phin duwai lang ïa ka ktien jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka dei ka sharak ïa ki kjat ka jong ngi. Salm 119, dkhot 105. Ka ktien jong Me Trai ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Ka ktien jong Me Trai ka sharak jong nga. Me long ka lynti jingshisha bad jingim. Nga tharai kane ka dei ban ong. Leit phai nangne da kaba ïoh jingshai da ka ktien ka jong U Blei bad ban pynshai lem ïa kiwei pat ruh bad ban shaniah ha U Blei. Tip ba U Kynrad u don ryngkat bad phi ha syndah jong phi. U la ong ïa kata bun bun sien ba ngim dei ban tieng. Isaïah 43, dkhot ba nyngkong, wat tieng, nga la pyllait ïa phi, nga la khot ïa phi da ka kyrteng ka jong nga, phi long jong nga. Isaïah 41, dkhot 13, u ong, Kynrad, ngan bat ïa phi na ka kti kamon, ngan ïaid lang ryngkat bad phi. Phi, te U Blei u leh kumta ïa ngi, u bat ïa ngi na ka kti kamon, u ïaid lang ryngkat bad ngi, u dei u Immanuel. Ha kawei ka longïing ka don ka dur ha kaba u kpa u ktien ïa u khun ban ïaid lynti, ka jingïaid lynti ïaid lang ïaid kai. Te u kpa u bat ïa ka kti kamon, na ka kti kamon jong u ïa u khun. Hangto ha trai la thoh kumno. Ngam kwah ïa phi ba phin kdew ïa nga shaei ngan leit. Hynrei nga kwah ïa phi ba phin ïaid lang ryngkat bad nga. Kumba ong u khun ïa u kpa ba ngi ïaid lang. Te kumta ruh ha ka jingim jong phi, ki longkmie ki longkpa, phi dei ban sngewthuh ïa kane. Kam biang tang shu ong ki khun leit ïa mane. Ki khun duwai, ki khun leh kane leh katai. Hynrei da ka jingim ka jong phi, phin ym ïohi da ka nuksa ka jong phi ïa kaei kaba phi dei ban leh. Hapoh Ïew Mawlong mynta ki la sdang ban allot ïa ki jaka jong ki Harijan, kito ki khat motor ha ki Khasi. Te kane kawei ka longkmie kaba ïa mar bisu ka la ïoh ïa kawei, ka la ïoh ka kot na ka municipality ba ka long trai halor ka dukan, ka dukan ba ka la shong slem lem bad. Ha kawei ka sngi haba ka wan na ïing ïap briew ba khlem thiah da ki ar miet lai miet, ka buh ïa ka pla ha ka jingthiah. Ha kata ka pla don ki sait shibun, don ki ksiar bun bha. Hynrei U Nongtuh tang step ryngkat u la wan. U la wan bad por ba dang thiah, katba ki khun ki dang leit bud kam shitai, u rung sor, u shim ïa kata ka pla. Bad mynta ka la phone ïa nga, ka ong, Phadar, ani ka ksiar shibun bun kular, ha ju por pisa ruh bun, nga nang shu ïoh na ki briew, duwai seh Phadar. Te kane ka long kmie, kane ka long kmie kaba shait leit pass barabor. Nga kynmaw kaba ngan sah Mawkhar, ba ka dang long ha ka seng Khasi, ka shong bad uta u rangbah ba long ha Hynñiewtrep. Bad ka ong ïa u, peit shane, lada me wan bad nga ïong ñiaw ïa ki lad. Hynrei lada me treh bad wan, ki leit phet noh. Te uta u rangbah u phet noh. Te nga pynbaptis ïa ka ha Mawkhar. Te ka jingim lei ka jong nga. Naduh kata ka por kam ju pep ban wan mass. Bad man u bnai ka pynbiang ka pisa ban thied syntiew ha ka duwan hapoh Mawkhar. Haduh mynta ruh ki dang leh ïa kata, man ka ïa ki khun ki kti la hikai ki khun ki kti kin leh ïa kata. Pisa ban leit Phadar, ban thied syntiew ban buh ha ka duwan. Te mynta kane ka long kmie ka la duh ïa kata ka pisa, ïa kata ka ksiar. Nga la sngew duh jingkyrmen nga ruh ba u Nongtuh, ka jingbuh Nongtuh hapoh ïa u Mawlong phi tip ïa kata. Hynrei U Blei u leh ïa ka pla. Kane ka long kmie ha ka por Covid. Ka la long ba leh sbun ïa ba khoit. Bad dkhar bad Khasi ka la ai khaw, ka la ai ïa ki jingbam, ki jhur ki jhep ïa ki dkhar ba la kmie. Te kane ka dkhar kaba la shah leh bha, ka la ïohsngew ïa kita ki arngut ki khynnah kiba ïakren. Te don palat sa ka hajar ne pisa. Ani sa ka ksiar. Haduh hawai kane ka long kmie. Beit beit ka la wan sha kane ka long kmie kaba la jah kita. Long kong la lap mynta. Ki dei kita. Sngewbha. Ong ki pulit ba ki leit talasi. Bad shisha ki pulit ki la leit ba ki la ïoh biang. Ïaroh ïa U Trai. Hato ka dei ka kam phylla? Ka jingleh bha ïa kiwei kam ju long kaba set ei. Hi, kam ju long kaba set ei. Bun ki kam phylla kiba U Jisu u leh na ka bynta jong ngi. Khamtam ha ka jingdon ka jong u ha ka Eukharist bakhuid. Jisu u ai ïa ngi ïa lade ka met bad ka snam ka jong u, ka dei ka jingdon bashisha jong U Blei hapdeng jong ngi. Ïohsngew ka jingpule ka gospel ba mynta ka sngi ïa kata ka jingleh bha jong U Jisu. Hynrei U Jisu u ym lah ban leh bha lymda don shuwa mano mano ban leh bha shuwa. Hi, hap don mano mano. U Blei u donkam ïa ka jingtreilang jong ngi ki briew ban pynjia ka kam phylla. Kynmaw, kino kino ki kam kiba rit tam ba phi leh ka jingïeit ïano ïano, kim long kiba set ei, ki long na ka bynta kiba bun. U nongshna ïa kane ka film kaba heh bha, The Chosen, mo, hapoh America. U ïoh inspiration na kane. Ma u haba u dei u nong produce, big producer ha ka Hollywood. Hynrei film jong u ka flop. Haduh haba ïa ka kyntait film jong u, u la long bankrupt, u la saram. U la dep khrum ha khmat U Blei jingduwai. Pynshai ïa nga Kynrad ïa kaei ba ngan leh nangne shakhmat, ngan khih khlieh biang ha kane ka kam shna film ka jong nga. Bad u la pule ïa kane ka jingpule ka gospel mynta ka sngi shaphang une u khynnah uba la ong da u Andreas, u para jong u Simon Petros, u don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine kin long aïu hapdeng katne katne? Hi, kan long aïu hapdeng katne katne? Bad shisha U Jisu u ong ba, phim tip seh. Ka la biang katto. Te ki stad Baibl don kiba batai, ong ba U Jisu ïa kita ki kpu, san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u la U la leh aïu? Hadien ba la phah shong ïa ki briew bad ki jaka ba shong kumta, ki rangbah ki la shong hangta. 5000 ngut ki la don. Te tang ki rangbah, sa ki kynthei, sa ki khynnah, palat 3000 khlem pep. Te u Jisu u la shim ïa kita ki kpu, ynda u la dep ainguh, u la sam ïa ki ha kita kiba shong. U Jisu u la duwai. Ngi dei ban sngewnguh ïa ka jingai ba U Blei u ai ïa ngi. La ba dei tang khyndiat eh, ngi dei ban ong khublei shibun ba Kynrad ïa ngi. Ka jingsngewnguh ka dei ka jingai bakhraw jong U Blei ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi. Ban long kiba sngewnguh. Bad ngi ba la leh aïu u Jisu? Ynda u la ainguh, phi trai ka jingpun la ka pun tu. U Jisu ruh u la leh, u la shit khyndiat khyndiat ïa u kpu, to shit, sa, pas, shit, sham. Ki ong ki stad Baibl, ngam tip haduh katno ka long ba shisha, hynrei kam la, kam dei tang namar u Jisu pynbun shisha. Hynrei haba ki briew ki la leit ban bud ïa u Jisu da ki sngi, khlem pep ki la don ka stock, ki la don ka jingmang lypa, ki wan na ka jingïaid. Haba ki ïohi ïa u Jisu bad kita ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, kiba kawei ka kmie jong u khynnah, u ong, khie leit bud ma ngi tang ïa u Jisu mo kane, tang ïa u Jisu mo. Haba u Jisu ha jaka ban bam lade, u la ïasam, u la sam ïa kita. Baroh khoit ki la sei la ki jong ki jingsong, ki la ïasam. Bad ki la ai pahuh iwei ïa iwei pat. Kata ka long ka kam kular bakhraw tam. Ka jinghikai jong u Jisu ïa ngi ban long kiba sngewbha, ban long kiba aiti, ban ai ïa kiwei pat. Te kane ka long kaba donkam bha ba ngi dei ban ai ïa kiwei pat. Ha ka por ba nga sah Marbisu, nga sah kamai snem shiteng Marbisu. Slem bha, kum u parish priest. Ha u snem 2006, kawei ka long kmie jong ka balang, kawei pat ka balang. Hooid, ïoh revival. Te namar ka revival, ka jingleh kulmar ïa mane jong ki, kam kwah shuh ban leh ïa mane. Ka leh ïa mane noh ha balang Katholik. Te la pynrung balang ïa ka bad kumjuh ïa ki khun ki kti jong ka ruh ha balang Katholik ha ka por jong ka. Hynrei ka don ka clash. Kane ka tymmen ka la ai ka jaka kumta ban shna ïa mane. La khmih lynti ba ka shnong kan burom ïa ka, kum kmie balang bad kumta ter ter. Na ka liang ka shnong kim shym la ñiew ïa ka. Te kim shym la sngewnguh ïa kane ka jingleh. Haduh katwei ka ong ïa i khun, khun, imat ba ka bha ngin leit phai biang sha ka balang ba mynshuwa. Te ka la phone ïa nga, ki ong, Phadar, nga sngew ba shisha, hooid ka balang ka dei kaba bha. Hynrei kine ki nongtrei hapoh kane ka balang shnong te ki dei ki ksuid. Ngam lah ban pynïaid ïa ki. Ka jingleh jong ki, ki jingbym sngewthuh jong ki. Ngan leit phai biang ha balang la jong. Nga mut ban wan khublei haduh ïa phi Phadar. Te ka la wan ban rah husiar, ka la wan rah ki phan. Bad nga ruh nga la ai bam ïa ka, ka farewell meeting, ban ai khublei haduh ba ka leit phai biang ka balang barim jong ka. Hynrei shuwa ba kan leit nga ong kumne, Mei, nga sngewsynei ïa phi. Nga sngewsynei ïa phi ba phi dei ban ïehnoh ïa ka balang kaba shisha kaba u Jisu u la seng. Kaba nga kham sngewsynei eh ka long namar ba nangne shakhmat phin ym lah ban pdiang ïa u Jisu ba im ha ka Eukharist Bakhuid, ha ka met ka snam jong u. Phin pdiang ïa u Jisu jong ka jingkynmaw. Ha ka balang jong phi ym ai sakramen. Hynrei ym dei u Jisu ba don shisha. Ka dei tang ka jingkynmaw. Te Mei, to lei lei to, phi la rai kumta ka leit suk. Hadien kata ka jingleit phai jong ka, shu phone shi shu phone ïa nga. Are nga ong kumno ba la leit phai, ka kwah shu phone ïa Phadar. Hynrei ka kwah ong biang, Phadar, kwah ban kynduh biang ïa phi. Ong balei sa ei pat? Nga sa ïathuh na ka la wan. Bad ong kumno, Phadar, ki kyntien kiba phi ong ïa nga ba ngan ym ïoh pdiang shuh ïa U Jisu ba im, ka la dung hak hapoh ka dohnud ka jong nga. Bad mynta nga la rai biang ba ngan ym leit phai shuh bad ngan neh ban long khun Katholik. Hi. Te kane ka mei ka hap shah shibun ka jingeh. Kine ki khun ki long shiphang shano, shiphang shane. Te mynta ka khun haduh ka la neh bad ka balang barim. Hynrei ba ka mei ka ong, hap ban tep ma phi ma Phadar ïa nga. Nga ong hooid, nga sa ban tep ma phi. Te shisha ngi i ba ka encounter lane ka jingkynduh ïa U Blei ba shisha ka long ba donkam bha ka jingkhristan ka jong ngi. Kynmaw, kata ka jingleh kam phylla jong U Jisu ïa ki san tylli ki kpu, ar tylli ki dohkha, ka dei ka syrngiew syrngit ïa ka jingbsa jong U Jisu ïa ki paid jong u. Ngi shem ha ka lynnong ba 6, dkhot kaba nyngkong ter ter, ka Gospel katkum u Ïoannis, haba U Jisu u la ong kumno, lada phi bam ïa ka doh jong nga, phi dih ïa ka snam jong nga, phin ym ïoh jingim ha lade. Ïa uba bam ïa ka doh jong nga bad ba dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u, bad ngan sa pynmihpat ïa u ha ka sngi khadduh. Ka dei ka long ka bainong na ka bynta jong nga bad phi. U dei ka jingbam ban kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Haba kito ki synran kim lah ban sngewthuh kumno U Jisu u ai la ka jong ka doh, la jong ka snam. Bad bun na ki ki la leit noh. Jisu u ong ïa ki 12 ngut, phi ruh phi kwah ban leit noh? Lada phim ngeit ïa kane, kaba phi leit noh, phim dei ban don bynta bad nga. Hi, kumba U Jisu u ong mo ïa kane ka ktien, ha shuwa u kñia ïa kata ka jingkhawai ba khatduh, u la sait ïa ki kjat jong kita ki apostol. Petrus u ong, em, ïa nga te wat sait. Lada phim shah ba ngan sait ïa phi, sngewbha leit noh, phim don bynta bad nga. Te kaei kane ka jingsngewrit jong U Jisu haba i don mynta, bad ka jingpynrit jong U Jisu ban buh ïa lade ha ka dur jong u kpu, iba long iba rit tam. Hynrei dei U Blei uba im ba shong duh. Ngi donkam shisha ban don kata ka jingkyrmen. Kumba la ong ha ka jingpule kaba ar mynta ka sngi, ba don kawei ka met, don kawei ka met, don kawei ka mynsiem. Te kumba la khot ïa phi sha kawei ka jingkyrmen. Kaei kata ka jingkyrmen? Ka jingkyrmen ka long ba ngi bam ïa ka met ka snam jong U Trai, ngin ym im tang ha kane ka pyrthei, ngin im ryngkat bad u sha bneng. Ha ka jingrwai, ka jingrwai mynne, ka ktien ka la wan long doh bad ka shong sah ha ngi, la urlong keiñ ha ngi U Blei Immanuel. Ki sakramen ki long jingai Mynsiem Bakhuid, ngin ïeit ïa ki, ngin im ha ki. Ka por ka ïaid poi ba ngin shong bam bad meh, hangta khlem kut khlem thait ngin wai ïaroh ïa me. Ngin sdang naduh mynta ban ong ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. U Scott Hahn, uba dei pastor Presbyterian ba la long Katholik ha Amerika. Tang shisien u shim bynta ha ka Mass bad u ïam haba u sngewthuh ba ka dei ka mukadem Blei jong ki angel kaba la wanrah ha ka duwan ka kyrpad ka jong ngi. Bad u kut jingmut ba un ïehnoh kum u pastor, ba ka mynsiem kaba heh bha, ba un sdang ban long uba duk tam, hynrei ban ïoh ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Mynta la don arngut ki khun ba la kynnoh. Scott Hahn ba thoh ïa ka dkhot Rome Sweet Home, la ban pule ïa kato ka. Shisha ïohi bad baroh khoit kine ki convert kiba wan na kiwei pat ki balang. Ka dei ba ki sngewthuh namar ki don tang ïa U Jisu jong ka jingkynmaw. kim ïoh ïa u Jisu ba im ha ka dohnud jong ngi. Ngi kiba la don ïa u Jisu ba im, hato kaei ba ngi shim ha lade ha ka ïadei jong ngi bad u Jisu ha ka Ïukharist bakhuid? Kumno ngi smat ban wan, ngi mane, don hapdeng jong ngi ki wanrah jingthmu dang ter shi ter. Kine ki jingthmu ki dei ban poi shuwa ha ka por ban ïa duwai. Ym dei ban wan ban wit pat ynda la sdang Mass. Te kata kawei ka jingburom jong phi ïa u Jisu. Nga la hikai mynne ruh kumno ban pdiang ïa u Jisu, dei ban ïaknieh, ban ïashim pass kumba leh ïa ki kali hangne mo. Hynrei ngi wan ha ka jingïaid U Blei, ngin nguh ïa u, ngin ri ïa u Jisu hapoh ka mynsiem ka jong ngi. Te kata ka jingkyrmen ba ngi don, ngi long ki briew jong ka jingkyrmen. Bad u Jisu u kwah ïa ngi ba ngin kyrmen ba haba u la ai ïa la ka jong ka met ka snam, ngin sa don ryngkat bad u ha kaba wai noh ka pyrthei jong ka jingim jong ngi. Isaïah, ngi la rwai mynne mo. Isaïah 43:1. Ïa kiba kyrmen ha U Trai U Blei, kin sa ïoh thymmai ka bor na u. Kin sa sei thangïang kum ki pukni, kin sa mareh ba kin ym thait shuh. Ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan ka dei ka jingim jong ka jingkmen, ka jingkyrmen, ka jingsuk bad ka jingïeit. Ïa kata ngi ïoh halor ka duwan. Na ka liang jong u Augustine Bakhuid, u ong ïa kine ki ktien, u ong, "Love God and love everything else for the sake of God." Ïeit ïa U Blei, bad ïeit ïa kiei kiei baroh, wat ym ïeit ïa kita ki spah ki jingdon ïa phi, hynrei ïeit ïa kita na ka bynta ka burom jong U Blei. Kumno ngi ïeit kata? Ban ïasam lem bad kiwei pat. Hi, ban long kum uta u khynnah uba ai ïa ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Ka kam phylla ka jia. Ha ki shnong ki thaw jong phi don kiba tuh kiba toi, kiba jynjar kiba la wan. Lada phi leh da ka jingïeit ban ai isynei, khlem pep phi leh ha ka kyrteng jong U Blei. Ha ka jingbishar ba khatduh ruh ka dei kata. Mathaios 25. Shabash, phi kiba la kyrkhu jong u Kpa jong nga, ale, shim ïa ka phi ba. Namar haba nga thngan, ba nga sliang, ka ai ba ma dei ïa nga. Haba marwei phi wan jngoh ïa nga, lyngkhuid phi la pynkhuid pynsem ïa nga. Haba nga byndi bad thiah pang phi la ïarap ïa nga. Mynno Kynrad ngi ïohi ba me long kumta? Ïa kaba phi leh ha iwei para barit jong nga, phi leh ha nga. U Thomas Aquinas ba dei u doktor jong ka balang jong ngi u ong, "Love is the wish for the good of the other." Ka jingïeit ka dei ka jingkwah, ka jingthrang ïa ka jingbha jong uwei pat. Ka lok ka kwah ïa ka jingbha jong u lok. Ka kmie ka dei ban kwah ïa ka jingbha ki khun ki hynmen para. U lok ka dei ban kwah ïa ka jingbha jong u kmie bad mynta. Te kata ka dei ka jingïeit ba shisha. Lada phi ïeit khlem kwah ka jingbha, ka mut phi dei nongpynïap briew. Ïoannis u ong ïa kata. Lada phi ong phi ïeit ïa u paramarjan, uba phi ïohi, te kam biang, katno lei lei, hato phi lah ïeit ïa U Blei bym ïohi? Te lada phi ong phi ïeit ïa U Blei, hynrei phi isih ïa u paramarjan, phi lamler. Lamler, wat lamler. Nga tip ïa ka mynsiem jong phi. Te kane ka long ka jingkhot ïeit jong U Kynrad ïa nga ïa phi mynta ka sngi, ba ngi dei ban long ki briew jong ka jingïeit, ki briew jong ka jingmap, ki briew jong ka jingleh isynei bad ka jingleh kam phylla. Kum ka seng kynthei, lada ha shimet, lane kum ka shnong ka thaw, lane ka sub district, lane kum ka parish. Em ïaroh ïa U Jisu Khrist.